Hadin bala priang ki khubor social media kabaya day bat kajingja hapatna ya arngut kinong yalam niam kabalang Presbyterian Latim Kra Reverend Pastor RG Lalu bat teman basan TS Nong Klau haga khatway tri uyayong Senior Administrative Secretary KGP Assembly Reverend Pastor SR Dekar ula batai bat pensyai kajingja bagitay arngut kinong yalam kabalang kia kendu hapatna Bihar. Reverend Pastor SR Dekar ula batai bakini arngut kilalit sa Bihar banya kendu uparalok nagabenta ki kambalang. Swaban mi no nakata kaying uparalok kila penlong ya kajing duai sngungu na markin lit phai no sa shlong. Deha kani kapor bakidangya duai lawan kerkut dekawi ka kunhun kabala pharap bakadon kajing pen kelaniam hagata kaying. Kipulit kapatana kilaya lamno eki sathanat ban ai kajing ada babiang nagabenta junki. Kipulit patana kila senran bat oni kini ki arngut hadu jingkhang jong kaling sun. Kipulit na shlong ru maria yo jing tep yakini ka jingja mardor kilaya kran bat kipulit rang ba jong ka Bihar bat kipulit rang ba jong ka nong ba patana bat kentu yaki ban ai ka jing ada bapura yakini kinong elam niam bakin man phai da ka basuk shashilo. Ngios ngo ya kanika jingjia long baki WhatsApp long baki social media bagadon kataka jingjia na kabanta arng kino ilam balang jongi na kabalang da ukra Reverend RG Lalu ban teman besan Dr. T Nong Klau ti ngi sutip nagi social media bangila persang rumban ya kontak syaki noyalam jong kabalang lemukra bakilay itu bakade sisa ke jingjia timenta bading yo ya kijingmi hagi kot kuboru kalapan pau ya ka ya ka jingi tu ko bakham syai bakham rong tikna bakaladon sisa kene ke jingjia kaba ngimdon kanu ka jing singai kung kinong jong sinong jong kari India ba kiwe kin khanglat ya ka jingi Kristen ka jongi ya ka jingi lap ya ka gospel hakinu kinu gi benta tingi snusi ya ka ni ka jingjia ba hakari India ka jongi kiton kita ki group ki ba penwit penthut ya ka lekawan ya ka jingtre mission ka jongi nomor kari India ka dai kari ka ba baro ngidon kata kajing lai loi ban pla yala kajong kajing ni kajongi lada dai ki Hindu ki Sikh ki Buddhist ki Muslim ngidon na kajong ka profession ngidon na kajong kajing pla kajongi yang uta ubangi nge but ka constitution jong kari India ru kasya babaro ngidon kajing ya buron kliang ya pegawai ka jainyam pegawai ka jajingai but kuntu haka Easter Sunday ngioi haka social media ba Prime Minister Narendra Modi ula donrengkat haka we naki jingseng Easter hapo Delhi ula ai ka witness ke jomu hangto tolong ka ke bapun snow tenat ba Prime Minister uburom ya ki rungai Kristen ki jongi ni sngong singai ni sngong komen haru kata-kata ti kini ki jingjia ki bawan jia menta ki pen artetin yang i ba kani kamul ayu ti nomor kata na kalian jong ka balang ka jongi ni banong kumta baka BJP haga jingsen charge ko sarkar BJP ki wan kini ki ngamdala than banong ya kata tika sulong ba kajia haga por jong ka sarkar BJP ki khamkiu kini ki jingjia tehinre wat shwaban wan ka sarkar BJP ru wat haka sarkar kongres ru hateli kidon gini ki jingjia hakeleng ki jeka kidon ki jingjia ki ba punlong ki babun ki Kristen ki sha nyon ben ki sha punpra ki jing mane kidon kun kita di banong bangin sim ko bu ba kade ka sarkar BJP ki jia kini kata le se kamla banlong 100% ha
Ti Henry ka sulong ba menta bagade ka sarkar BJP ka don hagapor bat ba kini kiriu sim kabu kumanong no kini ki group kum ka Bajrang Dal ki RSS ki we let's say kila ban don kata ka power ka jongki ka jing singoron bor jongki ban le hake bubun ki banta tin re ban suong direct kumta kam long ka badai baka BJP ka shuni Kristan kam re kumta tin re ni ong ba kanu ku sarkar ka bawan haka bor karon kam banwat ya kata ka jing dei jing mod ban wanra ya ka jing song san happening baro ki niam ha ka ni kari ke jong di kani ka jing jia kumba ka pau ha ki social media ba kini ki kanhun kum ka Bajrang Dal ki shaile ya kini ki kam ki kum kini ladang ikan mau ha ki snem ba balalek no kajing sha thang im jong we missionary Graham Stein lembat armu ki kunjung hapo Orissa taturu ko jia ti babung ki khep ki jia kumne ti iman ba kani kari India ka jongi ka kwa ban penlong kum ka state religion tingim ko abakan mukta nomor bakate ka democratic country iko bandon ka jing song sai ka jing iburom iwe kata ka be ka jing yo ke jonga kan sumubha ban ai kono ka jing yada kanang baga song sai ka jing ya burom iwe pan halaga jong ka jing kan don kata ka jing sungutunat ha ka imlang ka salam kata ka jingkwa jongi na kaliang ka bala haka jing yo ka jonga kade namar ba ka balang Kristan kalale sibun ki kam ki babha laradai na kaliang ki school laradai na kaliang ki mission laradai na kaliang ki social activities laradai na kanu ka banta ka barang Kristan ka persang ban ai ya ka contribution lani ka ki kam ki babha kumno ban kentiu ya ka jai ban riu ya ka long riu ko man riu ban punong riu hakar kom ka ba bai ka baranti bat ba ki khun jong ka ni ka pateng ka jongi kilong ki babir ki babiang ban na ka yang jong ka barang Kristan hi niyo bangila persang banle hakikat tu kan ki benta kata ka de we ti Henry imat karon da ka we par karkom perkhan karkom smuthu jong ki we pan ki paralok ki rungi jong ki we pan ki bom de Kristan ti halor kani nyo ba wan na ka jing wanra sha ki kot halor katuka anti conversion bill ro ting katukala pun batai bakla ting kadon ka jingsim kabu halor katu ti kini ki jingsim kabu ki pun perhat yani ba iman kani ka jing themu kalong ban sopres bansa nyon bain ye kiri pai Kristan jongi hakani ka rili ti niyo baki don karon ka jing bom song sngai jong ki pai Kristan ha ka ni ka ri ga jongi bat ka perthai baro ka we ka yo ya kata ti ni kentu bakan kinosin sha jong ka ri ga jongi kin smobha ban wanra ya ka sensar khada ka ba song sai ka ba bai ka baranti kenang bakari jongi kan kan rai bahkan par bahkan don ke jingkiu haki babun kiliang bat hamtam hakar komnik Kristan banong ya kata ke message kolong kangkane kakum ke jing itu jong kaktin ke jong mulai bakapor kan jia bagi jing kinman kakum ke jing itu apa ke jong jisu
ba kinwan ki jing pensitom ki bubunjai tingi i ba iman kum ki riu ngai Kristan ngila song suktan ngila im kani ka jing im ka basuk iman ublay ukwa ban wanra yagini ki jing nang bangin la ban perkhat ban yit ilade la ngilong sisa ne ki Kristan ki ba but hong ublay ban long Kristan klem da don kata ka jing ko mu ya ka tin ka jing ublay imla ban long ki Kristan wala ngade Kristan ro te henrai haba ublay ukwa ban penba upha yaki jing tigini ki jing dia ki wan ban prang ya ka jing jung Kristan ban narangi long sisa ki Kristan ki ba sisa ngimde ban sep tingi kani kata ka hukum kata ka mission ka ba Jisu upha ya ki Kristan ha kani ko pertai manlong ki ba bod ya ki hukum ba ka jing hika joka tin ka jong mulai ngimde ban sep tingi kata narangi dei bania Rangin kan jia kumno ru nomor kala jia ya kisunran ki jong Jisu bon ki ba sya kai kli bon ki ba sya punya kini ki jia nu ko por jong Jisu ba ngimde ban sep tingi kani nomor ba udai ka ublai ubala ban aya ka jinge dai